em kaba ngi sngew kaba dei kaba kongsan bad kaba donkam bha. Ngi pdiang sngewbha ïa phi na ka liang ka sorkar ka jong ngi ha ka jingïadon lang ryngkat i Honorable Chief Minister, Honorable Deputy Chief Minister, i Minister ka PHE, i MLA bad i MDC jong kane ka constituency Umroi, bad kiwei kiwei ki officers. Kane ka dei ka sngi kaba kmen na ka bynta ka jong ngi. Namar lyngba kine ki kali ngi kwah bad ngi thrang ban pynphariang ïa kawei ka message sha ki paidbah. Bad kata ka long ngin ri kyndong ïa ka mei mariang, ka mei ram'ew. Bad na ka liang ka jong ka sorkar kan ai ha phi ïa kine ki kali kiba dei ki motor kiban donkam bha ban pynïaid shakhmat ïa kata ka jingkhuid ka jingsuba na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Kine ki kali la mang kyrpang ban ai sha phi ki society bad ki shnong kiba pher kiba pher, ba phin nang, ba phin lum phin lang ïa kita ki jaboh kiba ngi ong ha ka ktien phareng non-degradable waste, lane kita ki nar, ki kor machine, bad kiwei kiwei ki ñiut kiba mih na ki longïing ki longsem kiba ngim dei ban bret pathar sha ki shnong bad sha ki thaw ki jong ngi. Kane ka sorkar ka da thrang palat ban pynhikai ïa ki nongshong shnong ba kim dei ban pynjaboh ïa ka mariang. Bad lyngba ka Swachh Bharat Mission kaba ki khot ka Grameen Mission, ngi khmih lynti ba ngin ïa btin kti ryngkat bad phi ki nongshong shnong ba phin peit ba ngi thaw ïa ki painkhana bad ki septic tank sawdong ka jong ngi, ban peit ba kata ka jingleit pynjhieh ne leit shabar ngin ym pynjaboh shuh ïa kane ka mei mariang ka jong ngi. Namar ha kum kane ka por, ha kum kane ka juk kaba phi ïohi ba ka mariang sawdong jong ngi ka sdang ban kylla. Ka por shit ka la nang shit, ka por khriat ka la nang khriat. Ngim sngewthuh shuh ïa ka jingïaid ka jingman ka jinglong jong ki aïom sawdong jong ngi. Ym kum ka por mynshuwa ba ka por lyiur ka ïaid ka por lyiur, ka synrai kan synrai bad kumta ter ter. Kine ki kali kin ïarap ïa phi ban lum ban lang ïa kita ki ñiut kiba la isat met haba ngi ïaid ha ki lynti ïaid lynti ïeng ki jong ngi kum ki nongshong shnong. Ri kyndong ïa kine ki kali bad rah ïa kita ki ñiut baroh sha kita ki collection centres lane ka jaka ha kaba ngin shah ïa phi ban wanlam ïa kum kine ki ñiut. Bad kan sa don kata ka segregation lane kata ka jingweng noh ïa kita ki ñiut ha la ki jong ki jong ki bynta. Kata ka dei kaba ki khot ha ka ktien phareng waste to wealth. Kaba mut ba lada phi nang ba phin peit ba phin khmih ïa kine baroh, kato ka ñiut kaba lehse ngi ong ka ñiut ka bym don ïa kata ka symboh pisa, hynrei ngin pyni ïa phi ba ngi lah ban pynïoh ïa ka kamai ka kajih ha ka rukom kaba bit kaba biang, ban plie lad plie lynti ïa ka kam ka jam na ka bynta ki khun kiba la don ka jingnang ka jingstad, hynrei ki bym ïoh pat ka kabu ba kin ïa shim lad shim lynti ha kum kata ka jingpynïoh kam ïa phi. Ngi la ïohi sha ri thor, sha kiwei kiwei ki jylla ha kane ka ri ba ïeit jong ngi, ba bun ki company mynta ki im jakpoh da ki phew phew klur tang na kane ka jinglum bad jingpynïaid bad jingpynkhuid ïa kine ki ñiut kiba shong, kiba sah, kiba isat met bad kiba lah ruh ban pynjaboh ïa ka umdih ka umbam, ïa ka koit ka khiah jong phi ki nongshong shnong. Ai khublei shibun ïa u Honorable Chief Minister bad ïa i Honorable PHE Minister kiba la ïadon kum kane ka jingthmu kaba bha ban ïarap ïa ngi ki nongshong shnong jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi ba ngin pynkhuid pynsuba ïa ka. ngi dei ban leh katba ngi lah ban pynphariang ïa ka khuid ka saboh ka suba. Kum ka myntri kaba peit ïa ka koit ka khiah, ngan ïathuh ïa phi, kiba bun kita ki khlam kiba wan sawdong jong ngi, ka daw ba barabor ka dei ka jingbymlah ban buh bad ban im ïa ka jingim kaba khuid kaba suba. Kine ki dei kita ki jingai jong ka sorkar ha ki kti ki jong phi. Bad kumba ma phi phi la ju ïaid lang bad trei lang bad ka sorkar ïa kiba bun kiwei pat ki jait kam. Ngi ïawer ïa phi ha kum kane ka por ban wan shakhmat ban ïa bteng kti ryngkat bad ka sorkar ba ngin pynkhuid ïa kane ka jaboh ka jaban kaba ngi ïohi kaba i sat met sawdong bad pyllun ka jong ngi. Nga kitbok kitrwiang ba kine ki kali kin ym dei tang ki kali kiban lum ïa ka ñiut, hynrei kiban shah ruh ïa phi ban pyndonkam ïa ki ha kiwei pat ki jait kam kiba phi trei, kata ka commercial income, ka commercial wealth kaba ki ong ha ka ktien phareng, ba phin ïoh ïa ka lad ka lynti ban ïa kamai ïa kajih. Phi dei ban peit ba ïa kine ki kali yn lah ban maintain bha. Bad nga ngeit ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba ri bad sumar ïa kano kano kaba ka sorkar ka ai. Kitbok kitrwiang ïa phi ba kane ka sngi hapdeng kane ka madan kaba itynnad bad ka sngi kaba syaid kaba sngewtynnad, kane kan ïarap ïa phi ban kheiñ kor ïa kine ki kali kiba ngin ai mynta ha ki kti ki jong phi. Khublei shi hajar nguh ïa ka jingwan ka jong phi na baroh sawdong. Nga ïohsngew ba kane ka dei ka program na ka bynta kine ki thaiñ jong ngi shane sha Ri Khasi Jaiñtia. Kane ruh ka dei kawei kaei kaei kaba u Honorable Chief Minister u thrang ban leh, ba baroh ki program kim dei ban dei tang ha Shillong. Ngi dei ban leit kum ki myntri, kum ki nongïalam sha ki kyndong ki kynshrot jong kane ka state ban ai bynta, ban sam lang ïa ki program kiba pher kiba pher, ban rah ïa ki sha ki jaka sawdong jong ka jylla. Mynta ka sngi nga sngewtynnad ba ngi ruh ngi ïoh ban wan ïuh kjat hangne ha Umroi, bad ngi sngewtynnad shibun ba baroh na kiwei kiwei ki jaka ha ka Khasi Jaiñtia Hills ka jong ngi kin ïoh ruh ban ïuh kjat ha kane ka memorable ground kaba ngi ong ka Kurkalang. Nga ai khublei ïa phi baroh, nga kitbok kitrwiang ïa phi baroh. Khublei shibun, shi hajar, Methila, Jai Hind.